thì bà phát mặt tôi bớt vào phía lệch trà bỏ nòng lên không cái vào phía từng đội chừng e cái nuôi chừng e cái trong kalau ban lệch tu kasurok kedukut teng ngahap ban lệch dekat kejan namar hak syasua ban poi hak snong lên không kadon ketu ka jingking te katur kala dukun te dayat kham chite khmat ru la tua bat hang ta hak jingjur jong slap ban hak jing lệch marway kalong ka bas ir hadu kata ban lệch kitu jaka namar kenu kenta kenu minit ka David Life minute bangan ya tu namar ngampat jumlin man ya tenda kelapa terus nong kita ke Malay ke wa Malay kata sini mas nyu iya ka status ka ba ki ong ba ka sile ko sathi selengkhong te kadon kata ka jing sngo bat kadon ru kata ka jing kwa chunga ban lek pe dala ka jong ka khman namar nga kum u nong yarap kum no ban penmi ban ne ban pensapriang ki video apa ka khobor jonga ka tundong jing sawa te na kata ka daw nga kwa ban lek bat ban yarap ya kitu video ba im ka to jaka baki we pat de ki han kin yo i bat kin lek ajing yarap kin pi ni kila ud bhasha phang ka ka ba ki jia ka to amit namar ka ka suan kan san kain te ki ud ki ong ki athu yanga ba ki hab ban lek pedri shaklau ki hab ban lek sa ying ki briu na kata ka daw na kaliang nga jong dang yo i ba tai chi slay andala poi hang to ngaru ngahab ban song da kali rei lach ya kadon jing ma ban ya ka kamera ka jonga ya ka phone ya kitar ke jonga ki pangam ru ngahab ban song da kaling bat adin bala la po yang tu ki ban bu yang te kalong ka ba sitom ngalik ban pen sitom sia ya lade bat ru ban mat ya kum kata ka jing mat juki ngang klung khna ki badon ha po ka to ka sinong ki kalong ka ba ma hadu kata lada don manu ba kwa ban ajing yarap namenta kini ki nong snong jong to nga kerpat ya ki ken bakin pekmat ya ki bakin ajing yarap ya ki khnang ba katu ka jaga kan long ka pasingan katu ka snong lengkhong thế ga ta ka jingang nu jong ki mok ka jing nu jong ban wan ya kren hang ne ba pin kli yang kalong bai ba tang kata bai ka we ba ki badai penyat ya kan ka jing silai ki badai khmi ya kan ka jing julor jong kamar yang kalong ban bakin simkhia bahaya kan ban ajing rap ben ta ka jong ki lempung ta ki ni ki briu kin phet sano na ma ki ong ba kadai ka jakala jong kadai ka snong la jong sano kin phetri ki bakli namar kadai arta ru ka sin meningkong ya ki bakin ya mat jing ki haban jing ya ala ka jong ka kamera ru ki ong kana sana kaliang nga jong por pilih basnong ngaya kendu ya irong basong tamba ibun kam palat di papli namar kala jia kum to te ila ong ba khile interview ya kitu gebri go bat chong hato posnong gi badan waktu kam tam le ka to ka ying ga basa kata adu kata ka kala poi seduka rensan bu pila ka chungki te adu kata ka kimat ya ka jing natili ki basa ala jan baro ka dei be uthum udon hang ne hasna ying chungki te kan ya haput palat bukan ke Bangladesh kalau ya jan palat apa pilih ta ki karbangla ki dikhar banyak keren le ya kata ki dikhar le ki hab ban ki usha India ban panjakari kenya ki indrai ki bapli kumno kin ajakari haba yala deru dan kam kin kata ka jakari ka babiang indrai kimla le ki dikhar ki haban song dakaling ban phet krit nang ne satai na ta sene kaliang